Ko kiba ïeit jong U Blei, shim ïa kine ki san tylli ki bynta na ka ktien jong U Blei, pyndonkam noh ha ka jingim ka jong phi. Kan long ka bor ïa phi. Kan long ka bor ïa ka jingim jong phi ban pynjop pyrshah ïa u Soitan. Wat nym kyntiew shuh naduh mynta, ïuh ïa u Soitan ban beh dmok ïa u Soitan. Ai nguh ïa U Trai ha kane ka por sa shisien. Ka jingpynïoh ka jong U Blei kane ka por kaba kordor ïa nga kaba ngan pynsngew ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Bad ka dang ngeit skhem kane ka ktien jong U Blei kane ka por kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi ki khun ka jong U Blei kiba bang ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga pdiang ïa phi kane ka por ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ha kaba ngin ïoh ban ïakren ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, ba ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Kane ka ktien jong U Blei kaba don jingmut palat bad kaba long ka jingkyrkhu palat ïa ka jingim jong phi, bad nga da ngeit skhem ka da long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi ïa ka jingim jong phi ba phi, ba phin tip ïa kane ka jingshisha. Te ngin leit ban ïa shkor ïa kane ka por, ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Hangno kaba phi don, U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka jaka. Katba phi nang pynshah shkor ïa kane ka ktien jong U Blei, U Blei un ai ïa phi ka jingkhiah bad ka jingpyllait luid. Ka khubor kaba nga kwah ban ai ïa phi kane ka por ka long ba u Soitan um kwah ïa phi ban phin tip ïa kine ki dkhot Baibl kiba shisha kiba don ha kane ka ktien ka jong U Trai. Ki don katto katne ki dkhot kiba ngan pyni ïa phi da lei lei un ym kwah ïa phi ban phin tip ïa kine ki dkhot Baibl. Namar lada phin tip ïa kine, u Soitan un da sheptieng ïa phi bad un da phet ïap na phi. Bad dei na kane ka daw um kwah ïa phi ban phin tip ïa kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Peit ngan ong ïa phi balei ba u Soitan um kwah ïa phi ban tip ïa kine ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Namar ba u Soitan u tip bha ïa ka jinglong ka ktien ka jong U Blei bad ïa ka jinglong ka jong U Blei. Namar ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u Soitan mynba u dei u angel uba ïeng ha ka khet ka jong U Blei, uba ju rwai, u ju ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Mar u dei u Lucifer uba ju ïalam ka jingrwai, ka jingïaroh ha ka khet ka bneng, uba ju ïeng ha ka presence ka jong U Blei man ka por. U tip ïa ka jinglong ka jong U Blei. U tip ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei na kane ka daw u Soitan u tip bha ïa ka jinglong ka jong U Blei. Bad u tip ruh ïa phi. Ta ka daw um mon bad um kwah ïa phi ba phin tip ïa kine ki buit barieh na ka ktien ka jong U Blei. U Soitan um mon ïa phi ban tip ïa kine ki buit barieh na ka ktien ka jong U Blei. U kwah ïa phi ba phi long bym tip, ba phi long matlah. Namar ba u Soitan u dei u angel ka jingshai ka ktien ka jong U Blei. Dei tang namar ba u ïaleh pyrshah ïa U Blei, bad ba U Blei u shop noh ïa u Soitan. Phin da peit na ka ktien jong U Blei na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 14, phi lap ïa kane ka jingshisha. Kaba u Soitan u dei u angel uba ïeng ha ka khet ka jong U Blei ban ïaroh ïa kata ka jingitynnad ka burom ka jong U Blei. Te dei namar ba ka jingshyllong ka jong une u Lucifer, une u Soitan uba dei u Lucifer. Ka jingshyllong ka jong une u Lucifer, ta ka daw U Blei u shop noh ïa une u Lucifer bad u la kylla long u kpa jong ka jinglamler. U kylla long u Soitan. Bad u da kwah ïa phi ba phin ym tip ïa kine ki jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Ta ka daw u ïaleh ban tap matlah ïa ki jingmut ki jingpyrkhat jong phi. U ïaleh ban tap matlah ïa ki khmat jong phi. Ka Baibl ka kren shai ka ong kumne na ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4 kaba kren ba ka ong kumne. To ngan pule ïa phi. Kane ka jingkwah ka jong u Soitan kaba u tap matlah ïa kiba bun ki briew ba kin ym tip ïa kane ka jingshisha na ka ktien ka jong u. Kaba ong kumne, peit. Haba ha kiba u blei jong kane ka pyrthei u la pynmatlah noh ïa ki jingmut kita ki bym ngeit, khnang ba ka jingshai ka gospel ka burom U Khrist uba long ka dur U Blei kan ym ïoh tyngshaiñ ha ki. Kane ka jingshisha ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u Soitan u tap matlah ïa kiba bun ki khmat. Haba phi pule ka ktien jong U Blei phin ym ïohi kane ka jingshisha, u tap matlah. Ta ka daw phim ïohi ka jingshisha. Phi shu ïohi beit kumto ïa ka ktien jong U Blei simple kumto. Hynrei phim ïohi kine ki buit ki barieh. kiba don ha ka ktien ka jong U Blei. U Soitan u tap matlah ïa ki khmat jong kiba bun ki bym ngeit, ong ka Baibl. Namar ba um mon ïa phi ba phin tip ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Namar u sngewtriem, u sngewsheptieng. U ki long kum ki nuclear bomb kine ki dkhot na ka ktien jong U Blei. Ba ngan sa pyni nga ïa phi kine ki por. U ïaleh ban tap matlah ïa phi ban phin ïohi kine ki jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Namar u sngewma, u sngewtriem. Lada phin tip ïa kine ki jingshisha, u Soitan un phet na ka jingim jong phi bad na ka ïing ka sem ka jong phi. Ta ka daw u ïaleh ban tap matlah khnang ba un ïoh leh katba mon ïa ka jingim ka jong phi bad ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Un ïoh leh katba mon. Un ïoh ban pynjynjar ïa phi. Un ïaleh ban wallam ïa ki jingpang, ïaleh ban wallam ïa ki jingkynduh ki jingshem ha ka jingim ka jong phi. Namar ba u tip, lada phin tip ïa kine ki jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, u Soitan um don jaka shuh halor jong phi bad halor ka ïing ka sem ka jong phi. Ki don, ngan pyni ïa phi kumba 45 tylli ki dkhot kiba u Soitan um kwah da lei lei ba phin tip ïa kine. Um kwah da lei ba phin tip ïa kine. Da phin tip ïa kine, phi la long lypa ki briew kiba la jop ïa u Soitan, phi la long lypa ki briew kiba la kyrkhu, phi la long lypa ki briew kiba koit kiba khiah ha ka met, ha ka mynsiem ka jong phi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat bad ha ka ïing ka sem ka jong phi. Namar ba u Soitan, ngan ong ïa phi ta shisien, um kwah ban tip, namar lada phin tip ïa kine, kine ki dkhot ki long kum ki nuclear bomb ïa ka jingim ka jong u. Kin ai myndum ïa ka jingim ka jong u. Ta ka daw um kwah ban tip, u kwah ban khanglad ïa phi, u kwah ban buhrieh ïa kine. Ynda phi pule ruh, phi long matlah, phin ym ïohi. Namar ba u, ngi la ïa pule mynne ba u pynmatlah ïa kiba bun. Kaba nyngkong, kaba u Soitan um kwah ba phin tip ka long, ngan peit na ka ktien ka jong U Trai, na ka, ïa kine ki dkhot na ka ktien jong U Blei kaba um kwah da lei lei ïa phi ba phin tip ka long na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 4. Ïa kane ka bynta um kwah ban tip. U kwah ba da lei lei phin ym tip, ba da lei lei phin ym lah ban pyndonkam ïa kane ka ktien kaba ong kumne. Namar u Soitan u tip, ma phi, phi long na U Blei ko khun hep, te phi la jop thiew ïa kita. Naba u long uba kham khraw uba ha phi ban ïa uba ha ka pyrthei. Kane ka dkhot kaba u Soitan u ïaleh ban tap matlah ïa kiba bun ki briew. Namar ka don kane ka ktien, namar ngi la jop thiew, ma phi la jop thiew da U Jisu Khrist. Phi la jop ïa u Soitan, phi la jop ïa ka pop baroh da uta uba la ïap ïa pli ïa nga bad ïa phi. Bad kane ka ktien kaba u Soitan um mon ban tip ïa phi ka long, u kham khraw uta uba don hapoh jong phi ban ïa uta uba ïaleh ïa phi. U Soitan u sngewrem bha ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ta ka daw um kwah ïa phi ban tip. Ko ki khun jong U Blei, u kham khraw uba don hapoh jong phi, uba don ha ka liang ka jong phi, ban ïa uta uba ïaleh ïa phi, ka kren hangne. U kham khraw U Jisu uba don hapoh jong phi. Ynda phi la kylla kaba mut, phi la pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong phi, kham khraw une U Jisu, U Mynsiem jong U Blei uba don hapoh jong phi, ban ïa uta uba ïaleh ïa phi, ka mut kren ïa u Soitan. Ka mut u Soitan um don, um long ei ei ruh em ha ka jingim ka jong phi. Namar u kham khraw U Jisu Khrist uba don ha ka jingim ka jong phi. U sngewrem bha u Soitan ïa kane. Ta ka daw u ïaleh ban tap matlah kaba bun ki Khristan kim tip ïa kane ka jingshisha. Teng teng ki ai burom ïa u Soitan. Ani nga pang, ani nga jynjar, ani kynnoh u Soitan. U Soitan u kmen bha. Lada phi tip ïa kane ka jingshisha ba ong Soitan, me dei ba la kynriah noh na ka jingim jong nga bad na ka ïing ka sem jong nga bad na ka jingim ka jong nga hi. Me long ka tpei hapoh ki sla ki jap ki jong nga. Namar kham khraw uta uba don hapoh jong nga ban ïa me Soitan. U hap ban phet namar ba u tip ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Um mon Soitan da ïa phi ba phin tip ïa kane ka dkhot na ka ktien jong U Blei. Ban ong ba u kham khraw uta uba hapoh jong nga, uba hapoh jong phi, ban ïa uta uba ha ka pyrthei, kren ïa u Soitan. Kham khraw U Jisu Khrist, ta ka daw wat ym ïaroh ïa ka jingeh, wat ym ïaroh ïa ka jingpang, wat ym ïaroh ïa ka jingduk ka jingkyrduh, wat ym ïaroh ïa kano kano baroh. Ïaroh ïa uta uba khraw uba don hapoh ka dohnud ka mynsiem ka jingim ka jong Soitan u leh ban khang ïa ngi. Te ka daw ko ki bangeit ki jong U Blei, nga kwah ba phin tip noh ïa kane ka ktien jong U Blei. Pyndonkam ïa kane bad pynbna, ong kham khraw U Jisu, uba don ha ka ïing ka sem jong ngi, uba don ha ka jingim ka jong nga, bad ïa uta uba ïaleh ïa ka jingim ka jong nga. Pynbna ïa kane ka ktien jong U Blei. Sa kaba ar, kaba u Soitan um mon ïa phi da lei lei ba phin tip ïa kane ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Kane kawei ruh ka bynta kaba u Soitan u ïaleh ban khanglad ïa kiba bun ki briew ba kin tip ïa kane ka jingshisha. Ka ktien jong U Blei, namar ba u sngewmar lada phin tip ïa kane ka jingshisha. Na ka shithi ka jong u Jakob, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 7 kaba ong kumne. U Soitan um mon ba ïa phi ba, um kwah da lei lei ba phi tip ïa kane, kaba ong kumne. Namar kata to da pynkohnguh ïalade ha U Blei, hynrei to ïaleh pyrshah ïa u Soitan te un phet ïap noh na phi. Ko ki khun jong U Blei, u Soitan u ïaleh ban tap ban lah ïa ki khmat ki briew ba kin ym ïohi ïa kane, kin ym ïohi ïa kane ka ktien, kin pule da kiwei kiwei, kin ym ïohi ïa kane namar ba kane ka trei ïa u. U leh ban tap. Ka Baibl ka ong, namar kata to pynkohnguh ïalade ha U Blei, hynrei to ïaleh pyrshah ïa u Soitan te un phet ïap noh na phi, na ka ïing ka sem ka jong phi, na ka jingim ka jong phi. Oh. Pynrit ïalade ha U Blei. Phim donkam ban leh ei ei ruh, shu pynrit ïalade sha U Blei. Shu shakri ïa U Blei da ka dohnud kaba khuid baroh, shu aiti ïa ka jingim sha U Blei. Pynrit, phim donkam ban pynkhraw. Pynrit ïalade sha U Blei. Bad ïaleh pyrshah ïa u Soitan. Ïa ki jingai jingmut ka jong u Soitan, ban thap bep jingïaseng, ban thait ban pule Baibl, ban duwai, ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, ban ïakynduh bad ki briew jong U Blei, ban pynmih shibun ki daw, ïaleh pyrshah ïa kata te un phet ïap noh na phi. Soitan u phet ïap, u sngewtriem bha lada phi tip na ka ktien jong U Blei. Nga ong ïa phi, to tip noh naduh mynta, lada wan kita ki jingpynsngew, ki jingpynthait, ki jingpynlwait, ki jingpynsngew pop, sngew jot, ki jingpynsngew rem, ong Soitan, mih na nga. Un hap ban phet namar ka Baibl ka ong ba un phet ïap noh na phi. Ym dei ba phet malu mala ruh, phet ïap krap na ka jingim ka jong phi. Ta ka daw u Soitan u ïaleh ban tap matlah ïa ka jingim jong kiba bun, ïa ki khmat, khnang ba kin ym ïohi ïa kane ka buit barieh kaba don ïa kane ka ktien ka jong U Blei. U sngewtriem bad u sngew shyrkhei palat. Lada phi pule kane ka ktien jong U Blei, lada phi pynrit ha U Blei, um mon. Bad ban beh ïa u Soitan um mon, ta ka daw u ïaleh ban tap matlah. Naduh mynta wat ym ailad. Beh ïa u Soitan, beh na ka ïing ka sem jong phi, beh na ki khun ki kti jong phi, beh na ka jingim jong phi. Kiba wan ki jingkwah brai kiba bun jait, beh ka kyrteng, te un phet ïap na ka jingim ka jong phi. Nym ailad. Kaba lai, kaba u Soitan um kwah ban tip ka long kane. U Soitan um kwah ban tip shisha ïa ka jingim ka jong phi. Namar ba u sngewtriem, ki long kum ki atom bomb, ki nuclear bomb ïa ka khlieh ka jong u. Sngew shyrkhei. Kaba lai ka long na ka gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 10. Ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 19 kaba ong kumne. To ngan pule kane ka ktien ka jong U Trai. Ha khmih, nga la ai ka bor ha phi ïa ka ban ïuh rait halor ki bseiñ bad ki ñiarlartham, bad halor ka bor baroh ka jong u nongshun, bad ym don ei ei ruh kaba pynsniew ïa phi. O ki khun ka jong U Blei, baroh shi katta phi da pule ïa kane, phi shu pule phi long blind ki khmat jong phi. Namar u Soitan u ïaleh ban tap matlah. Un ym kwah ba phin ïohi ïa kine ki bor, ïa kane ka bor ka ktien ka jong U Blei kaba don hangne, kane ka iktiar Blei kaba U Blei u la dep ai ïa ki synran, u la dep ai ïa nga bad ïa phi. Kaba ong kumne, ha khmih, nga la ai ïa phi ka bor. U Blei u la dep ai bor ïa phi, bad ym pan bor sah. U la dep ai ka bor sa tang ban phin pyndonkam. Ban beh ïa ki ksuid ki kyrteng ka jong U Jisu, ban dmok ïa u Soitan. Ym dei ban sngewrem, ban sngewjot, shah press, shah khñion, shah condemn ha u Soitan. U la dep ai ïa phi ka bor. Um kwah da shisha u Soitan ban pyntip ïa kane ka jingshisha, ïa ka ktien jong U Blei. Phi long kiba la ai bor da U Blei. Lada phi la kylla ka mut, lada phi la pdiang ïa U Trai ha ka jingim jong phi, lada phi la leh ïa ka mon ka jong U Trai, lada phi la kohnguh ïa ka ktien jong U Blei, phi la long kiba la ai bor da U Blei. ban ïuh roit ïa kita ki psiej, ki ñianglar tham bad ïa ka bor ka jong u nongshun baroh hapoh ki kjat ki jong phi. U Soitan u sngewma bha ïa kane ka dkhot. Namar ka dei ka iktiar, ka dei ka bor kaba khraw kaba na U Blei. Um mon da lei ba phin tip bad ba phin pyndonkam ïa kane ka ktien jong U Blei. U ïaleh ban tap matlah, u ïaleh ban pynbakla. Ynda la poi ha kine ki dkhot ne ka ktien jong U Blei kaba shisha, u ïaleh ban pynbun kam ïa phi, u ïaleh ban shmun ka jingmut pyrkhat jong phi kan leit shane shatai. Khnang ba phin ym ïohi ïa kane ka ktien kaba long ka bor. Hooid, baroh ka ktien jong U Blei ka long kaba im bad kaba don bor. Kawei pa kawei ka dkhot ka long kaba don bor. Te hynrei ïa kane ka bynta, ïa kine ki bynta kiba dei beit pyrshah ïa u, um mon satia. Um mon satia. Bad ym don kaei kaei kaba pynsniew ïa phi, ko ki khun jong U Blei. Da phi tip ïa kane, ynda phi la pdiang ïa U Trai ha ka jingim jong phi, ka Soitan, ka ñianglar tham, ki bor, ki nongshun baroh ki long kum ka tpei hapoh ki sla kjat jong phi, ong u Malaki ka lynnong kaba 4. Te ka daw u sngewma bad u sngewrem u Soitan, u ïaleh ban tap matlah ïa ki khmat jong kiba bun ba kin ym ïohi ïa kane ka jingshisha, ba kin kit ryngkat ka jingpang, kin kit ryngkat ka jingduk ka jingkyrduh, kin ïaid ryngkat ka jingdap lam dap shah, kin ïaid ryngkat ka jingsngewrem ka jingsngewjot, ki shah pynshoi ïa u Soitan. Hynrei naduh mynta ko ki khun jong U Blei, to tip ïa kane ka jingshisha ba kine ki khun jong U Blei ba la ai bor da U Blei, ba la ai bor da U Blei. Bad kaba saw, kaba u Soitan um mon ïa phi ban tip ïa kane ka ktien jong U Blei. Oh, u sngew shyrkhei bha namar balei ka ktien jong U Blei ka long kaba im bad kaba don bor haduh katta katta. Kaba saw, kaba u Soitan um mon ïa phi ban tip ka long na ka shithi ka jong u Apostol Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 20 kaba kren bad kaba ong kumne. Te U Blei ka jingsuk un pynlwet jin shen shen keiñ ïa uta u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist, uba U Trai jong ngi, to kan long lem bad phi, ko ki khun ka jong U Blei. U Soitan um kwah ban tip ïa phi kine ki dkhot ruh. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, te U Blei ka jingsuk u la pynlwet jin shen shen. Ïano? Ïa uta u Soitan. Haei? Hapoh ki kjat ki jong phi. Oh, kane ka dei ka ktien kaba don bor, kaba long ka iktiar ïa kiba ngeit ki khun jong U Blei. Wat nym shah ïuh beiñ ha u Soitan, wat nym shah press, wat nym shah ñion ha u Soitan. Phi dei ma phi ban ñion ïa kine ki bor jong u Soitan. Haei? Hapoh ki kjat. Ki kjat jong phi ki long kiba don bor ma kine ki khun jong U Blei ba la siewspah ïa phi da ka snam ka jong U Jisu Khrist. Ïuh roit ïa kine ki buit, kine ki bor ki jong u Soitan hapoh ki kjat ki jong phi, ong ka ktien ka jong U Blei. Hapoh ki kjat ki jong phi. La dep pynlwet ïa ki buit ki bor ki jong u Soitan da U Blei, da U Jisu Khrist. La dep pynloit, la dep sloit baroh ïa ka buit ka bor ka jong u Soitan baroh, ka don sa tang ka dur. Ka bor ka iktiar jong u baroh la dep sloit da U Jisu Khrist. Jin shen shen ïa uta u Soitan. Un ym kwah lada phin pule kane ka ktien jong U Blei ban phin sngewthuh ïa ka jingmut. Ko ki khun jong U Blei, ba naduh mynta wat nym kyntiew ïa u Soitan. Wat nym ïaroh ïa u Soitan. Wat nym ïaroh ïa kine ki jingeh, da phi ïaroh ïa ki jingeh, ïa ki jingduk ki jingthngan, da phi ïaroh ïa ki jingpang ki jingkhroo, da phi ïaroh ïa ki jingshah pynshoi, phi ïaroh ïa u Soitan. Ta ka daw ïaroh ïa U Jisu Khrist uba la kyntiew. Ïaroh ïa U Jisu Khrist uba la kyntiew. Kane ka bynta ka ktien ka jong U Blei kaba u Soitan um mon ba phin tip. Bad kaba khadduh kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, kaba u Soitan u da sngewtriem, u da sngewshyrkhei palat lada phin tip ïa kane ka jingshisha, kata ka long na ka kitab Salm. Na ka kitab Salm ka nambar kaba 91. Ka dkhot naduh kaba sdang, naduh ka dkhot naduh kaba nyngkong ter ter. Phin ïohi kine ki bynta kiba u Soitan um mon ïa phi ban phin tip ïa kine ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ka dei pyrshah ïa u. Namar lada phin tip, phi ïoh ba phi kam ïa kane ka ktien jong U Blei bad phi dmok ïa u Soitan, u hap ban krat, u hap ban phet na phi. To ngan pule khyndiat na ka ktien jong U Blei. Shibun sa leit ban pule ma phi. Na ka Salm nambar kaba 91 ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 16 phin ïohi kane ka ktien ka jong U Blei kaba long ka iktiar kaba khraw bha. To ngan pule da kaba ngan shu jied katto katne ki bynta na ka ktien jong U Blei kaba ong kumne. Ka dkhot kaba nyngkong. Uta uba shong ha ka jaka barieh jong uba ha khlieh tam eh, un ïoh ïaineh hapoh ka jingkah jong uba don bor baroh. Ngan ong shaphang U Trai uba long ka jaka rieh jong nga bad ka kut jong nga, U Blei jong nga ha uba nga shaniah. Naba u pyllait ïa me na ka shangkawiah jong u nongriam bad na ka jingïap khlam ba pynsniew. Un tap ïa me da la ki sner. Hapoh ki thapniang jong u men ïoh rieh ïa lade. Ka jingshisha jong u ka long ka stieh bad ka tieh ba. Men ym sheptieng na ka jingtriem mynmiet lymne na u khnam ba her mynsngi. Na ka jingïap khlam ba ïaid ha kaba dum lymne na ka jingpynjot kaba pynjot mynsngi. Ha syndah jong me 1000 kin kyllon bad 10,000 ha ka kti kamon jong me. Hynrei kan ym wan hajan jong me. Tang da la ki khmat men khmih bad men ïohi ïa ka bainong jong ki bymman. Dkhot ba 10 kaba ong kumne. Kan ym jia kaei kaei kaba sniew ïa me lymne kano kano ka jingïap them kan ym wan na ka ïing jaiñ jong me. Naba un hukum ïa la ki angel shaphang jong me ban sumar ïa me ha ki lynti jong u ba, ha lynti jong me baroh. Kin rah ïa me ha la ki kti ba ïoh men jynthut la ki kjat ha u maw. Men ïuh halor u sing bad u seiñpuh, ïa u sing samla bad ïa u bseiñ men ïuh roit hapoh ki sla kjat. Oh, kane ka ktien kaba don bor ki bangeit, ki khun ki jong U Blei. Ko ki khun jong U Blei, u Soitan u leh ban tap matlah, u pynsngew marwei ïa phi. Nda phi don ha ïing, nda phi don hano ka jaka, phi sngew marwei, phi sngew kumba ni ym don mano mano shuh, tang ma phi pyrthei, sngew pang, sngew duk, sngew jot, sngew rem, sngew marwei, u pynsngew kumta ïa phi. Dei? Pynsngew rem ïa phi, pynsngew marwei ïa phi, pynsngew lonely ïa ka jingim. Ha ka jingshisha ka Baibl ka ong ba phi don ha ka jaka jong uba ha khlieh tam eh. Phi shong ha ka jaka uba ha khlieh tam eh. Ka bneng ka dei ka jong U Trai, ka khyndew ka dei ka jong u. Ngi ka dei ka jingthaw ka jong u. Phi dei ka jingthaw kaba kordor jong u. Ki jingpynsngew jong Soitan baroh bret. Wat nym sheptieng ïa kano kano kaba sniew, wat nym sheptieng ïa ka jingpang, ïa ka jingkhrew, ïa kano kano. Phi lah ban don ki jingpang kiba pynmang, kiba pyntrim, kiba pynduh thiah ïa phi ruh teng teng. Hynrei ong ïa phi wat nym sheptieng. Ka Baibl ka ong ba kan ym jia kaei kaei kaba sniew ïa phi. Lada phi la aiti, lada phi la shong ha ka jingkah jong uba ha khlieh tam eh, kren ïa U Blei uba don bor ïa ka bneng bad ïa ka khyndew baroh. Ka Baibl ka ong naba un hukum ïa ki angel shaphang jong no, shaphang jong me, shaphang jong phi. Un hukum ïa ki angel ba un rah ïa phi haba phi leit shabar, haba phi rung shapoh, haba phi ïaid, haba phi ïeng, haba phi trei, haba phi ktah, haba phi thiah, haba phi don ïa kano ka jaka. U phah ïa ki angel namar phi don la u jong u jong u angel, ong ka ktien ka jong U Blei. Ktien jong U Blei ka kren kumta na ka Gospel ka jong u Mathaios lynnong ba 18 dkhot kaba 10. Phi don la u jong u jong u angel. Bad mynta ruh ha ka jaka ba phi sngap na ka ktien jong U Blei, u don u angel jong U Blei ha kane ka por, u pynshait bor ïa phi, u ong khun wat nym sheptieng, nga don ryngkat bad phi. Bad ka ong shuh shuh kumne kane ka ktien jong U Trai. Kin rah ïa me ha ki kti bad men ym ïoh jynthut la ki kjat ha u maw. Blei u tip palat. Blei u pyllait ïa phi na ka jingpang, na ka jingma, na ka jingsniew, na ka jingmynsaw. Bad men ïuh roit ïa ki buit jong u Soitan, ïa ki bor ka jong u baroh hapoh ki sla kjat. Bun sien bun wat ju kren beit ïuh ïa u Soitan hapoh ki sla kjat bad nym kyntiew ïa u Soitan. Namar u dei, namar u long uba la rem. U la shah jop, U Blei u la beh ïa u na bneng, u la shop sha ka khyndew, u la long u Soitan. Bad U Jisu ruh u la jop khiew ïa u Soitan ha ka sngi jong ka jingsaitbynriew. sahnarphna bad ka jingmihpat. U la jop thew ïa u Soitan. Ta ka daw phi ki khun jong U Blei, phi dei ki khun ki jong U Trai kiba la jop thew da U Jisu Khrist. Haba phi don ha ka liang ka jong u, phi dei ki jingthaw jong u. Kine ki dkhot kaba u Soitan da lei lei um kwah ïa phi ba phin tip, ba phin pyndonkam. U sngewma, u sngewtriem, ki long kum ki nuclear bomb, ki atom bomb, kiba sngewma, kiba pynpthei ïa ka jingim ka jong u. Ta ka daw um mon ïa phi ba phin tip ïa kine ki dkhot ne ka ktien jong U Blei. U ïaleh ban tap matlah ïa ki khmat jong phi. U ïaleh ban pynmatlah, u ïaleh ban pynbunkam ïa phi da kine da kumtai. Ynda phi la mut ban poi ha kine ki bynta ne ka ktien jong U Blei, u ïaleh ban tap matlah namar balei? U sngewma, u sngewtriem, u sngewshyrkhei ban phin tip ïa kine ki dkhot ne ka ktien jong U Blei. Ko kiba ïeit jong U Blei, shim ïa kine ki san tylli ki bynta ne ka ktien jong U Blei, pyndonkam noh ha ka jingim ka jong phi. Kan long ka bor ïa phi. Kan long ka bor ïa ka jingim jong phi ban phin jop pyrshah ïa u Soitan. Wat nym kyntiew shuh naduh mynta, ïuh ïa u Soitan bad beh dmok ïa u Soitan. Blei un kyrkhu ïa phi kine ki bor. Hangno kaba phi don, ba phi shahshkor, ba phi peit, phi sngap ïa ka ktien jong U Blei. Trai un kyrkhu, Trai un ai bor ïa phi kine ki bor. To ngin leit ban ïa duwai lang kine ki bor. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi. To ngin ïa duwai kine ki khyllipmat. Ko Pa ba ïeit, nga wan sha me Trai, nga duwai kine ki khun jong me ko Trai, hangno kaba ki don. Ki sngap bad ki peit ko Trai Jisu ba ïeit jong nga Trai. Trai ba ïeit, ha kane ka por, kane ka ktien kaba im ka jong me ko Pa, nga da duwai noh, A Blei. Ai ba kin bang ban pule ka ktien jong me ko Trai, ba kin tip ïa kine ki jingshisha na ka ktien jong me. Kin ym shah rem, kin ym shah jop, kin ym shah khñiot noh ha u Soitan, hynrei kin dei ki nongjop, A Blei jong nga Trai. Bat noh ïa kine ki khun jong me ko Trai. La ki long ki longkmie, ki longkpa, ki samla kiba thrang ïa me, A Blei. Ai bor ïa ki ba kin jop thew ma ki da ka ktien jong me ïa u Soitan bad ïa ki jingpynshoi. Kham khraw ba don ha ka liang ka jong ki ban ïa uta uba ïaleh ïa ka jingim ka jong ki. Ko Pa, bat skhem ïa ki khun jong me, A Blei. Ai bor ïa ki ba kin jan sha me. Ai bor ïa ki ba kin thrang ïa me, A Blei. Da ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi ki khun jong U Blei. Hangno kaba phi don, ba phi shahshkor, phi sngap ïa ka ktien jong U Blei, U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka jaka. Khublei shibun. Long laitluid, phi kwah ban ïakynduh bad ngi, wan sha kane ka prayer counseling center kaba long naduh ka sngi nyngkong haduh sngi Thohdieng, haduh ka 3 baje sngi Thohdieng. Lait nangta ha ka sngi Saitjaiñ bad mynmiet sngi Thohdieng, janmiet sngi Thohdieng, sngi Saitjaiñ bad ka sngi U Blei, ngim don ha kane ka jaka bad ngim lah ruh ban ai ka jingshakri ïa phi namar balei ba ngi don ki program. Ngi la buh ki sngi kaba phin phone ïa ngi bad phin SMS ïa ngi, phin wan ban ïakynduh bad ngi, ka long naduh ka sngi nyngkong haduh ka sngi Thohdieng. Te sa bat ïa kine ki sngi, U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.